To sa shisien pat ha kane ka step da ka dohnud kaba sngew eh ïa U Blei, nga wan ban rah biang sha phi kane ka jinghikai kaba ïadei bad kane ka jingthoh kaba nga ai kyrteng Ka Jingkyrkhu Kaba Shisha. Te mynta ka sngi nga kwah ngan bteng ïa kane ka jinghikai. Nga pyrkhat ba ngan kren beit tang ïa ka shithi sha ki Galatia, ka lynnong kaba 3, bad nga la dep kren artylli kine ki jinghikai kiba ïadei bad kane ka shithi. Te hynrei hadien ba nga la pule biang ïa kane ka shithi sha ki Galatia, nga ïohi ba ka dei ka shithi kaba ngi donkam ban pule bad ban ïai pynshai ruh ïa kiba bun ki briew. Te ngan ïaleh katba lah ba ngan bteng ïa ka ban hikai ïa kane. Bad ngin sa ïa peit pat kaei kaba U Trai un ïalam ïa ngi ha kine ki taïew ki ban wan. Te mynta ka sngi nga don ïa kaba ngan bteng biang ïa kane ka jinghikai. Namar nga la pule ïa phi na ka shithi sha ki Galatia, ka lynnong kaba 3, naduh ka dkhot kaba nyngkong, bad ngi la ïa poi haduh ka dkhot kaba khatduh jong ka lynnong kaba 3, 29. Ha kaba ngi la ïa pule na ka dkhot kaba ong, lada phi long ki jong U Khrist, te kumta phi long u symbai u Abraham, ki nongïoh pateng keiñ katba kum ka jingkular. Nga la pule ruh na ka lynnong kaba 4, namar kane ka dei kaba bteng lang, na kata ka daw ngam lah ban ong ba ngan pynkut noh hangto, ngan bteng biang mynta ka sngi. Bad ngin ïa peit biang ïa kane ka shithi sha ki Galatia ka lynnong kaba 4. Ba hadien ba ngi la long ki jong U Khrist, ngi long ki symbai ki jong u Abraham, ngi long ki nongïoh pateng katba kum ka jingkular. Lada phi pule ïa kata, phi sngewthuh ba uwei pa uwei u briew lane kawei pa kawei ka bangeit, haba ki wan sha U Jisu Khrist, bad haba da ka jingngeit ki pdiang ïa U Jisu Khrist, ki ïoh rung sha kata ka jingpynim kaba ym dei satia da ka jingleh, hynrei ngi ïoh ïa ka jingpynim da ka jingaiei. Bad ynda haba ngi la long ki jong U Khrist, ngi long ki nongïoh pateng, ong ka Baibl. Hynrei ha ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba nyngkong ka ong, nga ong ba uta u nongïoh pateng katba u dang khynnah um ïapher ei ei ruh em na u mraw, la u long u trai ha kiei kiei baroh. Hynrei u long hapoh ki nongsumar, ki sordar, tad ynda kata ka ïa ba la buh da u kpa. Kumta ma nga ruh, mynba ngi la long ki khynnah, ngi la ju long mraw hapoh ka jinghikai ka pyrthei. Hynrei haba la jia ka ïa kaba biang, U Blei u la phah ïa la u Khun, ïa uba la kha na ka briew, ïa uba la kha hapoh ka hukum. Nga kwah phin da sngewthuh bha ba pule ïa kane ka shithi. Sngap, u ong kumne: Hynrei haba la jia ka ïa kaba biang, phi, U Blei u da don da ka ïa kaba biang. Lano un phah ïa U Jisu, ha kano ka por? Bad balei ba U Jisu u wan, kaei ka daw ba u wan ha kane ka pyrthei? Phi, u Apostol Paul um dei u briew u bym sngewthuh. U dei uba sngewthuh haba u thoh ïa kane ka dkhot, u ong kumne: Hynrei haba la jia ka ïa kaba biang, U Blei u la phah ïa la u Khun. Sngap ïa kane, ïa uba la kha na ka briew. Sa kawei de, ïa uba la kha hapoh ka hukum. Phi, bun bah ki briew kiba pule wat ïa ki saw gospel, ki bym sngewthuh satia ïa kane kaba u Apostol Paul u thoh, ba ïa U Jisu la kha hapoh ka hukum. Bad wat leit klet, U Jisu u dang don hapoh ka hukum. Ha ka por ba u wan sha kane ka pyrthei, ka hukum ka dang ïeng skhem bha, namar U Jisu u dang don bad u khlem pat ïap halor ka diengphna. Na kata ka daw u Apostol Paul u sngewthuh ïa kane, u ong, U Blei u la phah ïa la u Khun ïa uba la kha na ka briew, ïa uba la kha hapoh ka hukum. Peit, u da pyni balei, balei la kha ïa u hapoh ka hukum, u ong, khnang ba un ïoh siewspah noh ïa kita kiba hapoh ka hukum, ba ngin ïoh pdiang ïa ka jingdingkhun. Nga sngewkwah te ba ngan da pynshai bha ïa phi kata. la kha ïa U Jisu hapoh ka hukum, U Blei u da sngewthuh ïa ka ïa, u da kwah ba yn phah ïa U Jisu Khun jong U Blei ha ka por jong ka hukum. Balei ïa u? Ba ka jingkha ïa u ka dei ba un da wan, un siewspah noh ïa kita kiba hapoh ka hukum, ba ngin ïoh pdiang ïa ka jingtiengkhun. Phi, ba ngin ïoh ïa kata ka adoption, kata ka jingtiengkhun. Da te naba phi long ki khun U Blei, u la phah ïa U Mynsiem, sngap ngan pule, te naba phi long ki khun, U Blei u la phah ïa U Mynsiem, u Khun jong u, ha ki dohnud jong ngi, u da kang, Abba, ko Pa. Ba kumta phim long shuh u mraw, hynrei u khun keiñ. Te lada u khun, u nongïoh pateng ruh da U Blei. Phi, hangta keiñ ka dei ka jingshai kaba sngewtynnat ba U Jisu la kha ïa u hapoh ka hukum, ba un leh ïa u, ba un siewspah noh ïa ngi na kata ka hukum, ba ngin ïoh pdiang ïa ka jingtiengkhun. Phi, ka jingïoh ma ngi mynta ka sngi, ba ngi ïoh ïa kane kum ki Gentile, ba ngi ïoh ban ong ba ngi dei ki khun jong U Blei, dei tang kata ka daw ba U Jisu la kha ka hukum. Ngi ngim don jingïadei ei ruh em bad kata. Hynrei u la wan ban siewspah noh ïa ngi na kata ka hukum, khnang ba ngin ïoh pdiang ïa ka jingtiengkhun, bad ba ngin ïoh ruh ïa U Mynsiem Bakhuid, ba ngi lah ban khot ïa U Blei, Abba, ko Pa. Kane ka dei kaba kham jylliew ha ka Baibl. Namar ha ka ktien ka jong U Blei, u Apostol Paul u ong, shithi sha ki nong Rom lynnong ba 8, lada phin pule ki lynnong ba 8, na ki dkhot ba 12, 13, 14, 15, phin lap ba u Apostol Paul u kren ïa kajuh hi, u ong ba u Mynsiem jong ka jingtiengkhun, u ong kumta. U ai ngi ba ngin lah ban khot ïa U Blei, Abba, ko Pa. Namar dei U Mynsiem jong ka jingtiengkhun uba la shah ïa ngi ba ngin ïoh ïa kata ka jinglong khun jong U Blei, u pynkha arsien ïa ngi sha ka jingpynim da kaba ngi pdiang ïa U Jisu, namar u la siewspah ïa ngi na ka hukum. To ngin ïa pule shuh shuh ïa ka dkhot kaba 8, ngam kwah ngan shong sah hangto. Ngin ïa peit pat ïa ka dkhot kaba 8 ter ter, kumno u thoh u Apostol Paul ïa kane. Hynrei mynta, haba phim shym la ithuh ïa U Blei, phi la long mraw ha kita kiba na ka jinglong tynrai kim long ki blei. Hynrei mynta ba phi la ïoh ithuh ïa U Blei, hynrei khamtam ba la ithuh ïa phi da U Blei keiñ, hato kumno ba phi phai dien pat sha ki jinghikai kiba tlot bad ki bym myntoi, ha kiba phi ïa kwah ban shong mraw pat sa shisien? Phi, kine ki bangeit hapoh Galatia mynshuwa ki dei ki briew kiba mane blei thaw. Ong, phi long mraw ha kita kiba na ka jinglong tynrai kim long ki blei. Hynrei mynta ba phi la ïoh ithuh ïa U Blei, hynrei phim shym long, bad ong khamtam ba la ithuh ïa phi ruh da U Blei, hato kumno ba phi phai dien pat sha ki jinghikai kiba tlot bad ki bym myntoi, ha kaba phi ïa kwah ban shong mraw pat sa shisien? Sngap mo. Phi ïa sumar ïa ki sngi, ïa ki bnai, ïa ki ïa, ïa ki snem. Nga sngew sheptieng shaphang jong phi, ïoh ba kumno ruh kumno nga trei lehnohei shaphang jong phi. Kane ka shithi phi kaba u thoh u Paul hangne ka dei, lada phin shu sngewthuh ïa kawei ka jingshisha, kata ka dei kumne, simple, ngan shu pyni ïa phi ba phin dup shai ïa kane ka shithi baroh kawei. Phi i, ïa kane ka balang u Apostol Paul u leit hikai, u leit ban ïalam ïa kine ki briew ba dei ki Gentile, ba mane blei thaw. Bad hadien ba ki la kylla kaba mut, ki la shem ïa ka jingpynim kaba da ka jingngeit, bad ki ïoh rung sha ka jingai ka jong U Blei, ki la pdiang Mynsiem Bakhuid, ki dei kiba la mad ïa ka jingpynim. Bad hadien nangta ki don kiba wan pat na kane ka niam otsher, kiba wan hikai biang ïa ki jingotsher, ïa ki ban ïa sumar ïa kita ki sngi ki ïa, ban wanrah biang ïa kita ki jingleh kiba ha ka hukum. Bad ynda ka rung kane u Apostol Paul u poi ha ka jingeh, namar balei? Ki wan hikai biang, bad ynda haba wan phai biang u shem ïa kine ki briew kiba la shem ïa ka jingpynim, kiba la ïaid da ka lynti jong ka jingngeit, mynta ki leit phai biang sha ki jinghikai kiba tlot, ki bym myntoi, u ong kumta. Phi ïa kwah ban shong mraw pat sa shisien phi, kata ka dei kaba phin sngewthuh ba hangne. Phi pule lut ïa ki shithi ki Galatia baroh kawei phin sa ïohi kata. Ba ki don ki briew kiba partial, ma u ong pyndonkam da ka ktien kiba rung ïa ka ban wan hikai ïa kiei kiei kiba bakla, ïa ka ban pynlong ïa ki Gentile ba kin kit khia ïa kata kaba kim lah ban kit. Bad ki wanrah biang ïa kita ki jingleh jong ki Jiw hangne ha kine kiba ngeit kiba la pdiang da ka jingngeit ha ka por jong u Apostol Paul. Dei hangta ba u Apostol Paul u ong, balei phi ïa phai dien pat sha ki jinghikai ki bym myntoi bad phi ïa kwah ban shong mraw pat sa shisien? Balei u ong kumno, phi ïa shukor, phi ïa sumar ïa ki, phi ïa kwah ban sumar ïa ki sngi, ki bnai bad ïa ki ïa bad ïa ki snem? Phi, kane ka dei kaba u kren shaphang kito ki por. U ong ki kwah ban sumar mo kito ki jingkhawai niam, nangta kito ki sngi Sabaton, nangta ter ter kito. Ngi kwah ban leh biang ïa kito bad nangta de ki hikai biang ba dei ban leh mynta. U ong nga sheptieng ba ïoh nga trei lehnoh ei, bad ba kumno kumno nga wan nga lehnoh ei kane ka jingwan jong nga. Namar u la wan hikai, ki la mad ïa ka jingpynim. Hynrei ki phai biang shadien da kita ki jinghikai. Phi, haduh mynta ruh ka don kane. Phi, ki briew ki ong ngi la rung sha ka jingai, ngi la rung sha ka, mo, ngi la pdiang ïa u Jisu da ka jingngeit, ngi la ïoh ïa ka jingtieng khun. Tangba ngi rah biang pat shadien, ngi la hikai biang ïa ki hukum. To, nga kyrpad ïa phi, ngan pule dkhot ba 12 u ong. Nga kyrpad ïa phi ko para bangeit, to long phi kum nga, naba nga nga long kum phi. Phi phim shym leh sniew ei ei ïa nga, hynrei phi tip ba namar ka jingtlot ha ka doh nga la ïathuh ïa phi ka gospel ïa phi ha kaba nyngkong. Bad ïa ka jingtynjuh ïa phi ha ka doh jong nga phim shym la ibeiñ lymne kyntait, hynrei phi la pdiang ïa nga kum u angel U Blei bad kum u Khrist Jisu keiñ. To, kaba mut haba u thoh ïa kane, ka mut ha ka por ba nga wan nyngkong, ong u Apostol Paul, nga la wan sha phi, mo, ba phim shym la ibeiñ ïa nga lymne kyntait. Hynrei phi la pdiang ïa nga kum u angel U Blei, kum u Khrist Jisu keiñ. Ka mut kine ki bangeit hangne ki da pdiang bha ïa u Apostol Paul. Ka da don ka jing, ki da pdiang bha. Bad u ong hangne, u ong, hangno te long kata ka jingsngewbha jong phi? Namar nga phla ïa phi ba da long kaba lah, phin da la khlaw noh ïa ki khmat jong phi, bad phin da la ai noh ha nga. Kane ka ktien phi ka mut, nga kwah te ba ngan ïoh ïa kata ka jingïohi jong phi. Ba da long kaba lah nga kwah phin ai noh ïa ki khmat doh jong phi. Kito kiba phi ïohi, kito kiba rim, kito kiei kiei ki bym dei. Ai noh ïa kito ki jingïohi jong phi. Mo, khlaw noh ïa ki khmat, ka mut ai noh ïa kito ki rukom peit jong phi sha nga. Ai phin ïohi da ki khmat kiba dei. Namar kato ka rukom sngewthuh, rukom ïohi jong phi ka pynwit palat. Ba dei na kata ka daw u ong kumne, ba kumta te nga kylla long nongshun jong phi namar ba nga ïathuh ïa kaba shisha phi. Mo, u kren peit, u kren ïa kine ki briew, u kren ïa ki briew kiba wan hangne, u ong kumne. Ki la ïeit ïa phi hynrei ym da ka jingmut kaba bha. Hynrei ki ïa kwah ban pynkhlad noh ïa phi khnang ba phin leh ïeit ïa ki. Hynrei ka long kaba bha ïa ka ban leh ïeit ïa kiei kiei kiba bha ha la ka sngi. Ym, sngap, ngan da pule lut ïa kane. Ym tang haba nga don ryngkat bad phi. Ko khun hep jong nga, ïa kiba nga shu khun pat, kyndan pynlong ïa u Khrist phi. Phi, kane ruh ka dei kaba donkam ba phin sngewthuh. U Apostol Paul u la trei shitom hangne. U la da shu khun, ktien shu khun ka mut u la duwai ïa ki ba kin ïoh mad ïa u Jisu Khrist. U ong nga la duwai, nga la shu khun ïa phi tad haduh ba phin da ïoh pdiang ïa u Jisu Khrist. U ong nga da kwah ban long ha khmat lem bad phi mynta, bad ban pynkylla ïa la ka rukom kren naba nga artatien shaphang jong phi. U don jingartatien namar u ïohsngew ba kine ki briew ki la leit phai biang sha ki jingleh jong ka hukum kaba ki kim lah. To, phin da pule nangne, dkhot kaba 21 u ong ne. To ïathuh ha nga phi, sngap ha kane. To ïathuh ha nga phi kiba kwah ban long hapoh ka hukum. Hato phim ju ïohsngew ïa kata ka hukum? U ong, lada phi kwah ban long hapoh ka hukum, u ong phim ju ïohsngew ïa kata ka hukum. Tang ngin ïa pule u ong kumno. Namar la thoh ba u Abraham u la don arngut ki khun shynrang. Uwei na kata ka mraw, uwei na kaba laitluid. Hynrei ïa uta uba na kata ka mraw, ïa la kha katba kum ka doh. Hynrei ïa uta uba na kata ka jinglaitluid da ka jingkular. Ong, ngan sngewtynnat ïa kane ka jingthoh. Kine kiei kiei ki long ka pharshi namar ki long ki artylli ki jutang. Kawei na u lum Sinai kaba la kha khun sha ka jinglong mraw, kaba long ka Hagar. Namar kane ka Hagar ka long ha u lum Sinai Arabia, bad ka ïadei bad ka Jerusalem kaba mynta, namar ka shong mraw lem bad ki khun jong ka. Hynrei kata ka Jerusalem kaba haneng ka long kaba laitluid, kaba long ka kmie jong ngi keiñ. Namar la thoh, to leh kmen pha kaba lyngkhi kabym ju ïoh khun, to da ka ang bad to da ka ang jam pha kabym ju la kha khun. Naba ki khun kata kaba uwei briew ki kham bun ban ïa kita ki jong kaba don tnga. Mynta ngi ruh ko para bangeit, kumba la long u Isak, ngi long ki khun ka jingkular. Phi wanrah hangne ïa kane ka jingjia shaphang ka Sarah bad ka Hagar, shaphang u Isak bad u Ishmael. Ba la kha ïa ki, kawei na kaba shong mraw, kawei pat na kaba laitluid. Bad u wanrah hangne ba kane ka dei ka pharshi, mo, shaphang ki artylli ki jutang. Te nga kwah ba phin sngewthuh hangne ka por, phi kwah don bad ka Hagar ne phi kwah don bad ka Sarah? Ong beit noh da kawei ka ktien. Phi kwah ban hiar pateng na u Ishmael ne phi kwah ban hiar pateng na u Isak? Namar kata ka daw u sa ong hangne, mynta ngi ruh ko para bangeit, kumba u long u Isak, kumba ka long na u Isak, ngi long ki khun jong ka jingkular. Ngi long ki khun jong ka jingkular. To. Hynrei kumba mynta uta uba la kha katba kum ka doh, u la leh beiñ ïa uta uba kum u mynsiem. Kumta hi ka long mynta ruh. Hynrei ka jingthoh ka ong aïu? Shop noh shabar ïa kata ka mraw bad ïa u khun jong ka, namar uta u khun kata ka mraw un ym ïoh bynta lem bad u khun jong kata kaba laitluid. Kumta te ko para bangeit, ngim long ki khun kata ka mraw, hynrei jong kata kaba laitluid. Na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por ba lada phi pule bha ïa kane ka shithi phin sa sngewthuh. Phi teng teng ki dei ki briew ki bym sngewthuh ïa kine kiei kiei. Bad ka shu long tang ka jingïaniakai. Nga kwah mynta ka sngi ba ngan da pynshai ïa phi, da phi pule lut ïa kane ka shithi. To ngin ïa pule ïa kane mynta ka sngi khnang ba kan shai ïa phi. Ngin ïa pule shuwa ïa ka lynnong kaba 5. Ynda u la dep kren ïa kato, phi, u ong kumne, lynnong kaba 5, dkhot kaba nyngkong, u ong kumne. Ïa ka jinglaitluid u Khrist u la pyllait ïa ngi. Namar kata to ïeng skhem bad wat ai ba yn riam pat ïa phi ïa ka lyngkor ka jinglong mraw. Phi, ngi sa shim ïa kane dkhot ha ka jingïadei bad ka jingïaseng jong ngi. Nga sa ïohsngew ïa kane ba ki don ki briew kiba pyrshang ban pynsngewthuh ïa kane, ban ong ïa ka jinglaitluid u Khrist la pyllait ïa ngi. Ba kren ïa kato ka jinglaitluid, ïa ka jingïaseng, ïa kaban ïashad, ïa kaban ïarwai, ïa kaban ïathap kti, ïa kaban ïalaitluid. Kane ka jingthmu hangne kam da dei ïa kata. Kane ka dkhot kaba u kren hangne u Apostol Paul kam dei kata. Kam dei ka jinglaitluid, ïa jingïaseng. Kam dei kato kaba phi leit jingïaseng, ba phi ïashad kmen, ba phi ïala, phi ïa, ngam pynrem ïa kato, kato ka dei. Hynrei u khlem kren ïa kato ka jinglaitluid. Lada phi pule ka shithi, pule lut, nga ong ïa phi baroh. Phi, hangne u ong ngim long shuh kita kiba na ka mraw, hynrei jong kata kaba laitluid. Na kata ka daw u ong ïa ka jinglaitluid jong u Khrist la pyllait ïa ngi, namar kata to ngin ïeng skhem ba ngin ym leit phai pat sha ka lyngkor jong ka jinglong mraw. Phi, kane ka mut lada phi la mad ïa u Jisu Khrist, phi la ïoh ïa ka jinglaitluid. To ong ym leit phai biang ba phin riam pat ïa lade ïa ka lyngkor jong ka jinglong mraw. Kaei kata ka jinglong mraw? Ka mut phi leit phai biang sha ka hukum. Te lada wat shu shim ïa kine ki dkhot, ïa mynta ong, leit pule ïa ka jingïaseng, ong ïa ka jinglaitluid u Khrist la pyllait ïa ngi, to ngin ïashad, to ngin ïakmen. Nga kwah ngan ong ïa phi, da sngewthuh ïa kine ki ktien. Ïa kaei u ong ïeng skhem bad wat ai ban riam pat ïa phi sha ka lyngkor ka jinglong mraw. Phi, kine ki dkhot kine ba phi dei ban da sngewthuh ba kane u kren shaphang ka hukum bad ka jingaiei, ka hukum bad ma ka jinglaitluid kaba don ha u Khrist. Nangta u kren kumta ba phin sngewthuh ïa kiba ïoh da ka jingkular lane phi ïoh da ka hukum. Peit u sa ong kumno, ynda la dep ong ïa kane ka ktien, u ong ka dkhot kaba 2 jong ka lynnong kaba 5, u ong, ha khmih, nga u Paul nga ong ha phi ba lada yn ot sher ïa phi, u Khrist un ym myntoi ei ruh em ïa phi. Poi shata ni. Shisha nga phla pat ha u briew baroh uba pdiang ïa ka jingot sher ba u long u nongkitram ïa kaban leh ïa kata ka hukum baroh kawei. Phi la khlad noh na u Khrist, phi kiba kwah ban ksan da ka hukum. Kane ka dkhot nga kwah phin da bat ha ka dohnud jong phi. Phi la khlad noh na u Khrist, phi kiba kwah ban ksan da ka hukum. Phi la hap noh na ka jingaiei. Kane ka ktien hap ka dei kaba sniew bha. Phi kren ïa u briew, u briew ki ong, kito ki la ïahap, ka mut ki la ïabakla ka jong ka jong man. Kane ka ktien ne ka ong phi la khlad noh na U Khrist, phi kiba kwah ban ksan da ka. Phi hap na ka jingaiei. Don ki briew kiba khlem ïahap ha ka jinglong jingim jong ki. Hynrei ki ïahap na ka jingaiei. Ka kham sniew bun sha kane kaba hap na ka jingaiei. Te ka daw u Apostol Paul ynda u kren ïa kine kiei kiei, kine ki ktien phi ki dei kiba kit jingmut haduh katta. Kane kaba u ong, phi kiba ksan, mo, phi kiba kwah ban, mo, ban ïaid da ka hukum. Te nga kwah ban ong ïa phi kane ka por, phin da pule nangne na ka Baibl, ki don ki ktien phi kiba ngi donkam ban shai haba ngi pule ka Baibl. Nga shait sngew lyngngoh ïa ki briew ba teng teng ngi pule ka Baibl tang ba ngim treh pat de ban pdiang ïa ka jingthoh ba don hapoh jong ka. Phi, nga pyni ïa phi mynta ka sngi nangne ba uta uba kwah ban ksan da ka hukum, mo, u khlad na U Khrist. Ym dei tang kata, u hap na ka jingaiei. Peit, ngan pule ïa phi na kane ka ktien ka jong U Blei, u ong kumno: Namar nga da u Mynsiem ngi ïai ap da ka jingngeit ïa kata ka jingkyrmen ïa ka hok. Namar ha U Khrist Jisu ka jingotsher kam lah leh ei ei ruh lymne ka jingbymotshar, hynrei ka jingngeit kaba trei da ka jingïeit. Hynrei ka jingngeit kaba trei da ka jingïeit. Phi la ju phet bha, uei ba la pynpep ïa phi ba phin ym kohnguh ïa ka jingshisha? Kane ka jingpynkohnguh kam long na uta uba khot ïa phi. I khun khyndiat i thiat, i pynsiep keiñ ïa ka shilling lun baroh kawei. Kine ki jingthoh phi, lada phim sngewthuh ïa ka jingmut, lehse phi shu pule kumto. Kane ka kren shaphang ki jinghikai phi. U thiat ha ka Baibl ka kren ïa ka jinghikai. U Jisu u ong, kiar na u thiat jong ki Pharisi, u kren ïa ka jinghikai. Hangne ruh u ong, hangne u ong, phi la phet bha, uei ba pynpep ïa phi ba phin ym kohnguh ïa ka jingshisha? Ka mut phi la shakri te, baroh shi katta phi la ïamareh bha kane ka jingshakri. Hynrei mano pat ba pynpep ïa phi ba phin ym kohnguh shuh ïa kata ka jingshisha? Ba u sa ong, khun khyndiat, ka mut tang khyndiat i thiat, i pynsiep keiñ ïa ka shilling lun baroh kawei. Ka mut kawei ka jinghikai ka wan rung ne hapdeng ba nga la hikai ïa phi. U Blei u pynksan ïa ngi da ka jingngeit. Hynrei don ba wan ïalam ba lada phim otsher, lada phim leh kumta, lada phim leh kumta, mo, phi hap, mo, phi long kumta, phi long kumta. Phi, u Apostol Paul hangne u ong, iwei i thiat iba khyndiat i pynsiep keiñ ïa ka shilling lun baroh kawei. Mut ka pynsniew lut baroh kawei. Nga te nga shaniah shaphang jong phi ha U Trai ba phin ym ïamut ei ei da kumwei. Hynrei uta uba pynkhuslai ïa phi un kit la ka jingrem la mano mano ruh. Hynrei nga, ko para bangeit, lada nga dang ïalap ïa ka jingotsher, hato ba dei balei ba dang leh beiñ ïa nga? Naba kumta la pynduh noh ïa ka jingjynthut jong ka diengphna. A nga da kwah ba kita kiba pynkhuslai ïa phi kin da ot noh ïa lade. Haduh katta te u Paul u kren. Ma ki don kiba da wan ban pynjynjar ïa kine kiba ngeit hangne da ki jinghikai, ki wan man la ka ïing, ki leit rung bad ki hikai ïa ki briew ba ki dei ban ym ngeit ïa kane kaba u Apostol Paul u hikai. Hynrei ban leit, mo, ban ngeit biang, ban leh biang ki jingotsher. Ngeit bad ïa u Jisu, leh bad ki jingotsher, ngeit ïa u Jisu, pyntreikam ïa kito ki hukum. Phi, nga kwah ngan ong ïa phi kane ka por, haduh mynta ka dang don kane. Haduh mynta ka sngi ka dang don kane. Ba ngi sheptieng haduh katta katta. Nga la hikai ïa phi nangto na ka ktien ka jong U Blei, ka ong, mynba bym pat wan ka jingngeit, ngi long hapoh ka nonghikai. Mynta ba la wan ka jingngeit, ngim long shuh hapoh ka nonghikai. Kaei ka nonghikai? Ka nonghikai ka dei ka hukum. Nga la ong ïa phi ba ngi burom ïa ki nonghikai kiba hikai ïa ngi mynshuwa. Lada ngim don shuh hangto, ngi la kiew ïa ka kyrdan ka jong ngi, hynrei ngi burom ïa ki nonghikai. Tangba ngim hap shuh ha ki. Phi dei na kata ka daw nga kwah ba phin da sngewthuh ïa kane. Peit u ong kumno, dkhot ba 13. Namar la khot ïa phi ko para bangeit sha ka jinglaitluid. Tangba phin ym pyntrei ïa kata ka jinglaitluid jong phi kaban ai daw ki doh. Hynrei da ka jingïaieit phin ïashakri paralok hi. Sngap mo, namar la pyndep ïa ka hukum baroh ha kawei ka ktien, ha kane keiñ: Men ïeit ïa la u para marjan kumba ïalade. Hynrei lada phi ïadait bad phi ïabam doh paralok hi, to sumar phi ba ïoh ba phin ïabam doh noh paralok hi. To, ngan ym pule lut sharum. Ngan pynkut hangne. Bad nga kwah ba ngan pynshai ïa phi. U ong ne, namar la khot ïa phi ko para bangeit sha ka jinglaitluid. Kynmaw, kata ka dei ka jingkhot jong U Blei. Ngin ïaid ha ka jinglaitluid. Ngin shakri U Blei. Ym dei shuh da ka lyngkor kaba khia, hynrei da ka lyngkor kaba sting. Bad haba ngi pdiang ïa kane ka jingaiei da ka jingngeit, ngi ïoh mad ïa kata ka jingkular kaba lyngba u Abraham. Bad nga kwah ba ngan ong ïa phi ha kane ka por, ba phi la mad ïa une u, ïa ka jinglaitluid ka jong U Khrist ka jingim. To ngin ym pyntreikam ïa kata ka jinglaitluid jong ngi ïa kaban ai daw ïa ka doh. Ym mut ban ong ba ngi la lait na ka hukum. Ngin leh katba mon, leh pop katba mon, bam katba mon, leh kulmar, em dei kata. Kynmaw, dei da ka jingaiei ba ngi lah ban leh ïa kiei kiei kiba khraw ha kane ka jingim. Dei da ka jingaiei ba ngi lah ban kiar na kaba sniew. Dei da ka jingaiei ba ngi jop ïa ka jingpynshoi. Dei da ka jingaiei ba ngi lah ban ai sha ka kam ka jong U Blei. Dei da ka jingaiei ba ngi lah ïa kaban pynbiang ïa ka jingïadei jong ngi bad U Blei. Ym dei shuh da ka jingleh ba ïoh uno uno un sngewsarong. Dei da ka jingaiei ba ngi ïoh ïa ka jingpynim. Dei na kata ka daw to ngin ym pyntreikam ïa kata ka jingaiei ba kan ai daw ïa ka doh. Ba ngin ym ong, ngin leh katba mon ba ngi la ïoh ruh sha ka jingaiei, em, kam dei kumta. Lada phim bat khak ïa ka jingim bymjukut, ka lah ban lait. Lada phim ri lade kiba khuid ïa kane ka pateng bynriew ban im katkum ka ktien ka jong U Blei, kam long satia kaba dei. Hynrei kynmaw, nga hikai, ngim dei satia ba ngan ïohbeiñ ïa ka hukum. Nga pyni ka jingthoh sha ki Galatia, lehse sa pule hi ma phi kane. Ka ong kumno? Peit, ngan pyni ïa phi hangne. Sa khyndiat, u ong kumno? U ong ïa kine ki ktien, u ong, namar la pyndep ïa ka hukum baroh ha kawei ka ktien, ha kane keiñ: Men ïeit ïa la u para marjan kumba ïalade. Phi kynmaw wat U Jisu u jubab ïa kane. U ong, ka hukum kaba kongsan tam ka dei, men ïeit ïa U Trai uba U Blei jong me da ka dohnud jong me baroh, da ka jingmut bad da ka bor jong me. Bad ïa u para marjan men ïeit kumba ïalade. Ha kine ar la sdien ïa ka hukum, ong U Jisu. Hangne u Sopa wanrah ïa ka jingim. Ba dei da ka jingïeit la sdien ïa ka hukum baroh. La pyndep ïa ka hukum. Lada phi ïaid da ka jingïeit ka jong U Jisu Khrist, da ka jingïeit ka jong U Blei, ngan ïathuh ïa phi, phim don shuh ha ka jinglong mraw. Namar lada phi ïeit phim shun. Lada phi ïeit phin ym pynïap briew. Lada phi ïeit shisha ïa U Blei, phin ym leh ïa ka pop klim. Lada phi ïeit ïa U Blei, phin ym ïaid ïa ka lynti kaba ym dei. Na kata ka daw ym dei shuh da ka hukum, da ka jingleh, hynrei dei da ka jingïeit bad da ka jingaiei. Bad dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi kane ka por. Nga pyrkhat bha ïa kane. Nga la kren ïa kane da ka jingshai kaba nga don ha ka ktien ka jong U Blei. Bad nga ngeit ba ka donkam ïa ngi haduh katta katta ba ngin sngewthuh biang ba ngim long shuh ha ka jinglong mraw, ngi dei kiba mih na ka jinglaitluid. Te ka shong ha phi ba phin sngewthuh ïa kine kiei kiei. Te ngin ïaleit lang, ngin ainguh ïa U Trai, ngin duwai ha kane ka por. Ko Pa, da ka dohnud kaba sngewnguh nga ainguh ïa me ba nga la lah ban kren kham kloi ïa kane. Ko Trai Blei, ngim lah ban kren lut ïa ka, ko Trai, hynrei ïarap ïa ngi da u Mynsiem jong me. ba kine ki briew kiba sngap ïa kane ka jinghikai kan dang pynshai shuh shuh ïa ki, ba kin poi sha kata ka jingtip ïa ka jingshisha, ba kin ïaid ïa kata ka jinglaitluid ka jong U Khrist, ba kin da ïeng skhem hangta, ba kin ym ai shuh ïa la ka jong ka jingim ban riam ïa ki sha ka lyngkor jong ka jinglong. Trai, nga ai lut sha me ka burom. Kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen bad amen. To Blei un kyrkhu ïa phi, khublei shibun.